Kasur keberi uhnyo trap hadian bakala ai kai pot tokit halor ke jingsha set yap uba series the feel thank you kila dawa nak sarkar baki deben pensitom bat IT no shak CBI ban charge sheet ya gitu ki pulet ki bala pau kerteng kat kum ke jing tokit haswai ke ni na kalyang ki noelam kasur keberi uhnyo trap kila let ban IT dak dorkas show menteri rangba ke jela u konrad ki sangma hendrei namar bagi klami kendu u kila shu IT ha ki nong trai ke office u menteri rangba bat kum juru shaki live rungot ki MLA khasi na kalyang unong ai kten jong kate ke kenhun uba Thomas Pasa ula ong bagi pai ba jong kabri uhinyo trap kila thrang badai ban pensitom no ekito ki pulet ki badan benta hak tactical one pan siat yap yau ba che jing tharang jong pai ba salon sarhi jong kabri uhinyo trap ban sai madan no yakani ka kai phot oban pensitom no yakini ki ba lami kerteng ane katkum ki report jong ka inquiry commission report ba deban pensitom no yakini ki badan bentah kat tactical team 1 kumba ke report ba batai ba ka jing bakala ba ka jing bendut kam ya ka bor jong kulit hakor kom ka bamdai kala pelong ya kayi ka seng jong iba cari to feel thank you bandu no ya we ni grang ba na kayi ka jongki na kalen ka jongi hi dawa ba kumba UCM na du sedang ulaong hakapor ba la thung ya inquiry commission la ong bang ngin patla ban lei ai ngin la ban lei ai tang lada dep ya ka inquiry lanin ondala mi kata ka report juga inquiry te menta pat de bala ada mi kata ka report inquiry jingkali ka bolong balai pat de dang sngap dang ka sarkar dang sngap kamdon ka jing kisen jam gi ba government ka sim ban pensistem kat kum ka an ya ki ba don kti hak de kam ka baman te na kaleng ka jongi hi ni lawan a kini city sakini ki life rengot ki nong mikmat ki jongi bat kumjuru sha UCM ban dawa da kasur ka bajam ba deban pensistem no ban ai no sha CBI kanang ba onla ban file charge sheet ban pensistem ki beri kemudian kam hade ka jing sha sediap jing ba si thank you katkum ka finding jong ka inquiry report kani ka don juga jing opor ka ba kapor ka bala bun hi la sim nadu ba sedang kubangan menrap yang habang idawa ong yong suspend no ya kita ki pulit ki badon keti UCM ong ngimla ban lei ngin up ya kata ka report jong inquiry committee menta on la mi report ru ngai ka government ka snapjar bat kani ka jing snapjar jong sarkar lada kam sei kam lei halor kani ka report kan pau saikdar ba ka sarkar ka thrang hi ba da kabor kan le ya ka ga baka ka thmu bat hakatin sakri pai ba hi ngathrai kani kam dei ka rukam ko ban le ka sarkar ka diban sim ki senjam iba dei ban sim kat ko tinti jo ka an datara ko mena ka yeng ru jong iba just feel thank you ki layeng mangiru bat ngathrai salon sar pai ba jo bring ne uturam utrang kwa na ka we hi ba ya kani kematan IT no sha CBI bandon ki investigation bandon ki file charge sheet kang ba yeng ka shri pa de kan yo ban pendan kam ya ka bentak ka jongkai pi haka reply jong CM le remarks jong government haka tu report ha boong ba kila don kti kita ki excessive use of force jong tactical team 1 CM uang hana ba ngin call explanation tengin kala jong yong I can explain ha po ka yeng ka shri kayin ka shri ka kardan ko biang tam bakin ai ka report ki ni ki bakin ya site nak bata jong ki hande kam dei hak banta jong sarkar mangin kwa ba ka government jong ka sarkar jila ka jongi kan kini na ubat ke ikhtiar ka bor jong ka yin ka shri ru tena kaleng jong yang scam bat ngin akhil tiru kini ki kiwi political party nong mikmat ki life ndrungut ki nong mikmat ki jongi kan tam me ki badan mentah ka sarkar MD ka jongi ke bakin le amar ba ngi hadu mentahi ki sus ngabjar ke ka daw ba pelong ki ban ngabjar ke ga jingkli dak jingkli ba ba balik ki ngabjar ba balik ki bong balik kan ni te kan ni ka benta ka jongki ban juba ba ngathrai poi ba kham sta but mi kwa ba kan ni ka ying jing ba just feel thank you kin yo no ka jing bisar hok ka ba ki la ya sa na do la kham silam la sistem tam benta